khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. Rakhe ïa ka Women's Day da ka health check-up ryngkat bad ka Woodland Hospital, Shillong. Ym lah ban tip satia na kano ka daw, ka khlaw kaba don ha ka shnong Riatlaban kynjat football ka la kem ding kynsan ha ka por 12 baje shiteng sngi jong ka 5 tarik u Nailaber 2021. Kat haduh ba ka jingpluh jong kane ka khlaw ka la pynher mynsiem ïa ki nongshong shnong, namar ba ka ding ka dang ïai klang haduh ba la pynmih ïa kane ka khubor. Ha ka jingïakren bad u Bah David Nongkynrih, uba dei u Assistant Rangbah Shnong jong ka shnong Riatlaban kynjat football, u la ong ba ym lah satia ban tip kaei ka daw kaba la pynlong ïa kane ka khlaw ban kem ding, hynrei ka dorbar shnong ka la suba ba ki don ki riew dusmon kiba la thang ïa ka khlaw, namar ba ka jingkem ding ka la jia haduh lai jaka, kata shaduh u pud u sam jong ka shnong Lumparing. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba wat la ki pulit jong ka tnat Fire and Emergency Services ki la wan poi ban tem ïa ka jingklang jong ka ding, hynrei kim shym la lah ban leh ei ei namar ba ym don surok satia ïa ki kali ban rung sha kane ka khlaw. Ban tem ïa ka jingpur jong ka ding, ki nongshong shnong ki la mih ban leit pynlip tad haduh ka por 3 baje ei ei, hynrei ha ka por 6 baje janmiet ki thylliej ding ki la sdang ban klang biang bad pynpluh ïa ki bynta jong kane ka khlaw. Shane, shane, wah. Wah, attack, wah. Ka jingpluh kane ka sdang naduh mynnin 12 shiteng mynsngi. Mynnin kano tarik shi, 5 tarik. Por 12 shiteng mynsngi. Te ka jingpluh ka la long noh ar jaka lai jaka shi ka location, ngim lah shuh ba ngin control, ba ngin beh shuh, sorkar air ruh ka jur palat. Mynnin ka sngi haduh 3 baje mynstep ngi dang ïadep. Mynne te sa kumta kaba mih ka pluh thymmai ruh ngi dang wan biang, phi la ïohi hi ba phi la wan ring. Te nga kyntu kawei ba phin da phi ïa ai ka news ruh sngewbha ki nongshong shnong jong ka Riatlaban kynjat football bad ka Lumparing, Lumsohphoh kaba dei sngewbha ka ñiew mih lang ha kine ki por. Por ba ka jynjar kane ka pluh ding ïa ka khlaw ktap. Nga kyrpad ïa ki rangbah shnong lane ki rangbah dong kiba don ba kin ïa mih lang kum kine ki por kaba jynjar. Kam dei kaba suk ba ngin shu ïa ei na ka raid ki la thung kum ar ngut ki briew. Na ki forest department ki la don katti katne ngut, te ngi la hap ïa leit shatu, hap ïa leit ki jaka jaka kiba bun. Te tang ita hi ngam don ei ei ba ngan ai news ïa kiei, to ba tang ki paidbah jong ngi naduh mar mynta kynti kin sngewthuh lang, ba kin ïa mih lang, ba kin ïa don jingsngewsynei lem ïa ka khlaw ka btap. Na bynta ba ka um ka wah kano kano ka jingpang jingshitom ruh ba phin ïa da ïa kane. Katba ngi lah ma ngi ngi la ïada. Kum nga ba shu ïa khot ïa hapoh shnong Marit Nongkynrih, te kyrteng rial, kyrteng jong nga ka dei Bah David Nongkynrih. Te kata nga ai news ïa baroh khoit kine, kino kino ki area ruh sngewbha shnong kin ïa mih lang, kin ïa don lang ryngkat. kim dei ban shu defend tang na ki forest department, ngi ruh ka shnong ka ki area la jong ngi hap pyrkhat. Te ngin hap don kin kata ka bynta ba ngin ïa sawlem. Mynta kane ka ai katne ngi don ka khlaw katno ngin ïoh ka er kaba sngewtynnat, hynrei ka ing noh kane ruh ka ktah ïa ka sor ïa baroh kawei ka. Ai kin ki khyllung ki khynnah ka tdem ka shnong ka la rung ki la ïoh jyrhoh ka la ïoh ïoh. Kum kine ki dang don kine ki jingpang lei te ngi hap ïa pyrkhat bha. Ba ngin ïada ïa kine ki. Kane ka khlaw ba pluh te ngim lah ban ong ba ki don kiba dusmon ïa ka khlaw ruh ngim lah ban pat ïoh bat mynta. Te ngim pat ïoh bat te ngim lah ban recommend ïa phi kin ba ngi shu i beit jong ba la pluh te ngi hap wan tem beit na ka liang jong ngi. Te ïa kiba thang ïa u te ngim pat lap ban, ngin da la ïoh ïa kata te ngin lah ban pynshai ïa ki media. Nane kine ki. Ta te mynta shi baje duna la i hi phi ruh na nga pyni na ka ei. Te shi baje duna ka kem biang kumto. Te ka jingjngai distance ruh kaba ngin beh ruh. Ngi la ktah kan long ar jaka lai jaka. Ka jingkyrpad nga ka long ka lynti syngkien te sngewbha kum kine ki por, por ba dry season mynta kin ïa control lang kin ki ba ïaid lynti ka kali ki ruh kin ym ïa thang ding kin ym ïa ei ki khynnah shnong lane kino kino ki briew kiba ïaid sha surok lane sha khlaw ki leit wad ki tnat samari ki dieng lyngkhot lyngkhai ngim khang ïa kata. Ki mat ei tang ba kim dei ban rah ki jingpruh ki ei ba kin thang lamwir ba kan poi ki jingtyrkhong haduh kane.